năng liang ka nhiều trap nhiều council yang circle wan jongi ngem tasngi ka dei halor ka tangjat ha bai dei bat ka jing lap jongi lang ba ki RTI ba kidon ki beriu ki batang da kaju ka jat kanuksa kum khar sheri ha ka ba kine ki beriu ki tang kaya tengku ka khar sheri batang po lawalum pering datang ho jar khat nyau kawai pat kajat karceri ke batang ho jar pro tegine ki jat ki tengku ba ki tang da kaju ka kerteng jat bat na kalian ka susul ka dep ban approve ye ni ki jat bro terli kemut ba da kaju kerteng jat ki latang ba da kaju ka kerteng jat ka susul ka dep ban approve tengilaya kan sani bha ya kan de ngilaya tai sani bha lo kan de mar ba kan de kan warra ya ka jing deko ha bai de bat ka kenkur ka kenka jong ka jat bedu jogi tena kalian i CM ila kular ba ya kan iha ban recall ban penbait no ban betha ya kitu ki kur ki ba tang da kaju kajat bakin penbait no kata ka dei ka jingkular ka ba na kaliang ECM ila kular pat jongi rei kan ka jingtang da kaju kajat pat kami ha bakin kur jongi namar kumno ki nyela punya dei kur kawai ka yobai bat kawai ka yobai kawai ka yeng kawai ka yeng ka bawan da kaju nawan la ka jong ka kur kala punya dei kur pi kan ka warra ya ka kawra ya ka jing bom syai ka jing bom bai shu kan ko renka wala ka ta ya ka yole se wala ka ta ya ka ta jing le niam ka jong kiru henrei kane ka long persya ya ka kan ko jongi na ta ka dau nak liak susul kala kular ban ya kitu kikur ki batang kamadi lang pendu no